batai. Ka seng BJP ha Meghalaya mynta ka sngi ka la plie ïa ka anti-drugs campaign ha West Shillong constituency. La sdang ïa kane ka rally na Mawbah Barapathar Taxi Stand shaduh Nongsohphoh Naspati Gari Gorkha Pathshala School Ground. La ïashim bynta lang ruh da ki longkmie kiba la wan ban volunteer ha kane ka rally. U President ka BJP ka jylla u Bah Ernest Mawrie u la ong ba kane kam dei ka mat ba ïadei bad ka election, naba ïa kum kane ruh yn ïai bteng ban pynlong wat hadien ka election. Khnang ban rat dyngkhong ïa ka jingsniew jong u drok na kane ka constituency, u la bynrap ruh ba ka seng kan sa pynlong biang ïa kum kine ki program ha kine ki sngi ki ban wan ha kylleng ki bynta jong ka jylla. We organize this rally is anti-drug rally. This is not only for election. This rally will be affected even after election. We are really very serious to eradicate drugs. So to eradicate drugs, it has been decided not only from the state, even from the central BJP also. Ha kawei na ki